Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Khasi Students Union Girls Wing Mairang Circle kabadai ka snat terekam kabadang syupun khasyan jong ka KSU haga khat santerik ubnai naitung arajar arpuwei kalalaj ban sam Jingïarap deki Marbam sha ki longying ki badan kam ye ki la Jingïarap katkum ke Jingïatho jong ka Presiden ka samla sona walang ka seng kalalaj nakawei ka Jaka syakawei ka Jaka ban lej ai Jingïarap ye ki longying ki badan kam kerke ye ki la Jingïarap bat haga khan reu terik ubnai naitung arajar arpuwei ki dekhot jong ka seng kila herru sha ka thain light dom ban lej ai Jingïarap ye ki longying ki badok bat haga ne ga jo ka sngi ka seng kala lej jingoru ya ki bapang bashitom ki balathia pang la bon snem. Bandingkong ay penpau ya kejing ay kule ya ki nong ilam snong ki ba piladon ringkat lembat ni kaseng hakane kapor ya kabangiwan ban ay Jingïarap ya ki longyeng ki badok hakane kasnong jongpi nado bawan ka ne ka lockdown ber ki bubun ki pajba ki ya kendo shibun ki jing'e bat kum tau ni kum kaseng ru ngim sahun ban chu asmo te ngilalej ban lej nakawe ka Jaka syakawe ka Jaka nilej ban ay Jingïarap ai Jingïarap ya kita kibrio ki badon kam ka Jingïarap bat kumta ngiru ngi hakane ka snong jengpi ngi wan ai Jingïarap pang kita ki badon kam ka Jingïarap ya ngi skamru ba pin pediang semua bahaya kane ka jing wan ai Jingïarap ke jongi wala kalong ka baredru ngangi skam kalong ka jing kerpu na banta kita ki bai yo pediang ya ka Jingïarap.